Kubleshi boni pibaro ki porlok ki baiet ki bajus ngotenat iga ban pej bat iga ban sha skor iga ktien ga jong mlai lengba jong ga Good News TV. Padahkan iga poru ngimla klem dapan pau iga jing sungu ka jong yu mlai bolodon rengkat bat ngi lema jong ini ki atli kita yo ki baladap no syadien. Ha ka bangi leyo iga ban pusan iga ktien ga jong mlai lengba ki Bible study. Pat mentangin poi pat syaka mata ka balai jong ka Bible study ya ka bangin yo ya ka ban plio ki katukat ni ki benta ki bakongsan naga ktien ka jong blai bat ka phang jong ka benta ka balai jong ka Bible study na ka benta ka ni ka sngi ka bamenta ka dai ka jingpen em lengba ki kamba ka jingpen em lengba ki kamba ya ka balapan syong nong rem naga gospel ka jong Lukas kala nong ka basan kadkhat kabakhat ar hadu kabakhat rio kadai kata ka jing pen khuat ka jong Jesus Christ yau bapang nyang tholi ka jing pen khuat u Jesus Christ yau bapang nyang tholi ki parlok ki ba ye ngimla ban len baya ka kam jing pen im u Jesus Christ lapan pau shisha hagi banta ki babon ban ngimla ru ban len baya ki kam jing pen emu Jesus Christ lepen pau ru yaki hagi kamba ki ba ulale bat kani ka jing pen em lengba ki kamba kham tam ki kamba ha ka jing pen khia ngiyo i bakalong ka jing pen em ha ka do bat ha ka mensim ka testament ka batmai ka pendan kam yaki lai teli ki kentien ha ka ban batai yaki kamba lana ki miracles ki jong Jesus Christ. Bat baro kini ki kentien. Kide ki kentien. Ki bawan naga ketien Greek. Ia ki bala penkela syaka ketien pareng. Ki ba ongkum ni. Sign, wonder, but power. Sign, wonder, but power. Bat kani ka kentien sign. Katau ia kata kadak. Kabapen pau ia kata kabor. Kabamayan ka jong blay. Lani kata kadak. Kabasakhi ya kabor ka jingtrai ka jong ublai kaba harpat ka kentien wanda kabamot ka jing pela ka thau ya kata ka jing pela ya ki banget bat ki bomnget haba ki yo i shena ya ka ai ka bajia lengba ki kampela ki bau jisu ulale bat ka balai pat ka kentien power kabamot ka bor ka thau ia kata ka bor ka jong ublai banle ia ki ai baro kumta ki kamba lane ki miracles ki dai kata ka dak ka basakhi ia kata ka jing pela ka bor ka jong ublai namar kata ka dahau ba ia ki ai baro ki bajaleng ba ki kamba sham lala ban batai yaki dakitaki law jong ka physics lani dek taki bor jong ki science jong ki bamanta ki sngi haki kamba ka bor ka wan na ublai bat lengba ka jing pensat bor uman sim bakhoi kumba kala jia haki senran haki kam ki apostol lada pipule la kala nong ka baar kadkhot ka baar po ar bat kum juru na ki kam ki apostol hi kala nong ka balai kadkhot ka baar hadu ka bahan rio hang nei keng ngiyo i baki kamba jong ublai ki don ka jing ya pher ka ba kraw na kita ki nongle jadu lani ki nongle bertong ha ka to por ki breu ki bayo ya ka bor na ki mensim baman ki ba syukor ya ki breu tang ban yo nong lani ban yo jing mentoy yala di shimat kat baki kamba jong uji supat kilong nakabanta baki breu ken yo jing pen im mat ba an pendan buram tang ya ublai kum ta hakawai niki kamba kaba ulokas ulatho ngila ban yo ishai ya ka jing thmu ka jong ublai haba u jisu upen khia yo to breu uba pang nyang tholi ya ka banta ka bala sat na du mana ka balang hibu na ka gospel ka jong Lukas
kalau nong kabasan kedekot kabakat hadu kabakat rew. Ki parlok ki ba ihet kumta habangi puli lening iya kren syapang ki kam jing penkhia u Jesus Christ. Ni don kamru bantip ya ka jinglong jingman bat ka jingsyam jong ki breo ki badon jingpang hakato kapor. Kawai na ki jing ka baki mahat haki imlang saalang haki to ki por kalong. Baki breo ki badon jingpang kham tam gitu ki ba matla ki ba pang nyang tholi bat ki ba kulut la ju shim baki long ka jingtem ya ka imlang salang kumta hakani ka dor ki breo ki ba pang ba shitom kimyo ya ka lat ban ya shim benta lane ban no senyang syakabha ka biat jong ka imlang salang hakato ka por nang tala da phai syakur kompanyat haka niam haka rukam bon sien ya ki breo ki bapang la shem baka deka daw baki yo mensiem baman lane naka daw ki pop ki baki leh lane ki pop ki jong ki hi ka gospel yones kalanong ka bakandai ka khot ka balai ka yathu yangi bagi senran jong Jesus Christ ki lakeno yo utu ubreo ba matla baka daw jong ka jing matla jong u kadai nakapop kumta na lor ka jingpang kababan hakamet ki haban sya'ru saya ke jing sya' kren bat jing sya' iban haka imlang sa'lang haki babon rukam namar kata tungin ya pej binia hang ni ka ai ka bajia ya tu breu ubapang nyang tholi kani ka jing ya thu khana syapang ka jing penkhia ya ubapang nyang tholi ka jia hadien ka kamba ka bau Jesus Christ ulale hagi senran jong u hagata kapung Genesaret ya ka bangila ban syam nga gospel Lukas kalanong kabasan kadukhat ka banengkong hadu ka bahnrio haga baleng ba ka ktien jong u lapen ngat shibon ki dok ha haki pat hadien kan he u Jisu lakhot ya ki senran ki banengkong ki jong u kumta kani ka jing penkhia ya ubapang nyang tholi kawan hadien jogni ki ai baro kabamot baka jia hakabas dang ka jing trei ka mission ka jong Jesus Christ sane hakabas dang ka ministry ka jong Jesus Christ ka ktien jong ublai ka yathu baka ni ka jing jia kala jia hakawai ne kishnong panom syam la ai kerteng ye kata kasnong handai ki don ki nong tho commentary ki babatai baka ne ka jingjia kala jia hakawai ne kisnong ka bahap haki benta jong ka gali laya thuru ba hakatu kapor yaki breo ki bapang nyang tholi om syam lasha yaki bakin don syagi jakapat ba bat yakani ngila ru ban yo nadu ka testament ka barim ladangi pule na ke kitab ki jingkhan kalanong ga basan kadakhat ka baar hadu ka balai hakani ka kitab ni yo bayaki bapang nyang tholi lapen kenria no yaki syabar nakajaka syong dara namar balakhen yaki baki dai ki breo ki bom khoi handai ka gospel Lukas pat ni yo bo uni ubreo udan hakata kasnong kumta kani kala banlong baka jakasa jong kini ki bapang nyang tholi kala bandon le se hasanda jong kata kasnong nakata kadaw habau Jisu uyat lenti nakata kasnong usaya kenduh yauni ubapang nyang tholi hakabas dang jong kutukut khot Lukas kelenong kabasan khot kabakat labatai yaka jinglong jong ka jingpang haune ubreo la tho kumni yekni ki kentien ubreo ubala dap daka jingpang tholi ubreo ubala dap daka jingpang tholi kani ka panpau ye kata ka jingjor jong ka jingpang kala dai kata ka last stage jong ka jingpang hakaba baro ka we ka met la tap
da kata ka jingpang nyang tholi ngi dai ru ban kan mau bakan ka jingpang nyang tholi kadai kata ka jingpang ka ba yabet na uway ubreo sya uway pat bat kadai ru ka jingpang ka ba hiar pateng hagitu kipor lada urang ba alengdo usyam ya unu ubreo ubadan ka jingat ha ka sni do lani ka jing prom ha ka sni do ula ban ai ya kata ka hukum ban set kerpang ya uta ubreo kumbah nyausngi khnang bakan omdan ka jing yabet na kata ka jingpang balada kata ka jingat ka jing prom ha ka sni do kamja hapo nyausngi lapha biang ban set kerpang ba on peteng sashita yopat kumta kita yo gila ban poi shaki benai bat shaki snam ru bat kitu ki badon shisha ye kene ka jingpang kila ban yap suki hangta marwai ha kata ka jaka kabalabu yaki bat yakani labatai shai ha ka kitab ki lebetekos kalanong kabakhat lai ikan mauru Yos usaya haka kitab ka baar ki chronicle kalanong ka baar pun rio kadkhat ka baar phuwai ubala yo ye kana ka jingpang nyang tholi labu yu haka ta ka yeng ka bakarpang la weng no yu na ka yeng utrai na ka jinglong jong uru madula sa haka ta ka yeng ka bakarpang hadu ka sngi ka jingyap jong uni ubapang yakana ka jingpang yang tholi ubalawan ha u Jesus Christ uday ubreo ubala sya kentat bat ubreo ubam dan jingkerman syu bat kane ka jing yakan do jong ubat u Jesus Christ kadai kata ka jingkerman ka bakhat do nagam ta ka jing jong u namar ka jingpang kala dablot ye ka met jong u barokhat bat yakane ngila ruban yo na karukom le jong u tang shu yo yo Jesus Christ marsen yo yo Jesus ula dam krop hamadan udah kerpat yo Jesus atrai lada memon mela ban pen khoi yanga atrai lada memon mela ban pen khoi yanga kaneka pen pauru ba udah don kam ya kata ka jing pen kya haka jing jong a desperate need of healing udah don kam ya ka jing pen kya haka jing ka jong uhan ha ujisu daga jing IT lot ba daga jing shania haka jing le isen ka jong ublai hohot kan don ka jing sngorem bar kajing bom sko tiken ha bo un yo ne hem ye kajing pen namar upar khat ba kajing pang ka jong u le se ka dai kajing pen shitom ka ba wan na ublai na ka pop jong u kum tala da phai shikini kajing batai ni yo ba ki brio ki ba yo ye kani kajing pang nyang tholi ki mahat ye kajing jenjar om tang hakamet hanrei wat hakaman sim jong kiro kalong kabacin jar yaki ban namahar ki long ki bala sya kentat bat ki bala sya pet ben da baro hake lang salang omdon ki bakwa ban yakhle bat ki bat omdon ru ki bakwa ban kta bat ban sumar yaki bakum kita hanre ladangi phai pat shekaniga gospel Lukas ngiyo ka banengkong kaba ujisu ule na kabanta une ubapang nyang tholi kalong ba ula kner te yela kakti ula kner te yela kakti haba kner ya kikti kathau ya kata kadak jongga jing penjan kadak jongga jing isen kadak jongga jing long la kloy ban yarap ni ibon sien haba ujisu upen kia uju pendon kam tang daka ketien daka bakta hanrei hang ne pat ngiyo bau kner ka keti badu kta ya utaha ubapang nyang tholi ka ba pen pahau ba utrai jisu uman
ban pen kia yau. Wa utrai Jisu uman ban pen kia yau. Hang ningi yoi baleng ba ka ktien bat ki kam ka bau Jisu ulale ni yoi bau Jisu u kwa ban pen i yau ne brio. Ia kata ka jing snahi. Ia kata ka jing isen nahi ka jong ublai yau. Wala ka met jong ubaro latap da ka jing pang nyang tholi. Wala da kan taj yau da ki brio baro ba da ka imlang salang. Hanrai u Jisu kwa ban pen pau hau. Ia kata ka jing isen ai ka jong ublai. Ka bam nyau siliang kamat. Ka ba klem da bishar. Halor kata ka jing pang ublai ulapan kia bat ulapan kuat yau. Lapan lai luat yau. Nakata ka jing syak nyau bam kuat. Lapan lai luat yau. Nakata ka jing syak kentat. Hot. Lapan kia ba lapan kuat yau. Hanrai utrai Jisu. Upapat yau ban pen i ha urang ba leng do. Kumba ong na duk mana. Lada pai syaka testament ka barim. Ka kitab ki Leviticus kal nong ka bakat lai. Udai urang ba leng do. Uban kmi yet. Ya kanika jingpang ka badan ha ubreo. Bau dai ma uban pentikna. Bat ban penbena. La ubreo. Ula yo na em. Na kani ka jingpang. Ani la ubreo ula yo kia na em. Na kani ka jingpang. Kumta kanikan yarap. Bakan om dan syuk ka jing syate syakum. Ka jing wet bat ka jing le rahan. Haunu ubreo. Ubala yo mat. Ia ka jing pen kia. U Jisu ohong ru hau. Bau dai ban aingu. Naka banta ka jing pen kuat. Jong u. Namar kata yo ne ubreo om tang bala pen kia. Hanrai lapan kuat ru yo. U Jisu ong. To men long kuat. Badula long uba kuat. Uway unong to uba kerteng ugarlang. Ugarlan uang. Ya uba pang nyang to li. Lapet yu hukum kata ka met yap ka badang yad. Bat ka jing pen kia yu. Kaya srim. Kum ka jing pen impat. Yu ubreo ubayap. Kum taha kani ka jing le u Jisu. Om tang baka jing pen im hakado. Handai ka pen pauru. Bakum kini ki breo. Ki laru bandan benta. Haka hima ki beneng. Leng bakan ka jing jia. Kapan pahauru ia kata ka mission ka jing pen im ka jong Jesus Christ. Lang baki kambah jong ka jing pen kia. Bat kham tamru. Kapan pahau ia kata ka jing iet play. Kaba mayan hadu kata. Di parlok ki ba iet ka ni kalong ka jing pen kan mau yangi. Bahatu ni dan ne em ya kata ka jing iet ka jing isnai na ka banda ki wai ki paraman siam. Ki ba syam jinjar hakapang ka shitam. Ki ba duk ki ba kerdo. Bat ki ba lamat ya ka jing syak kentaj haka jing im joki. Hatu ngi kloy ne em. Ban kener ya ka kti. Ka jing yarap jongi. Naka banta jongki. Kane ka jing pen kia u Jesus Christ. Yau ne ubapang nyang tholi. Kapan kan mau ru yang hi. Ia kata ka ministry of compassion. Ka ministry of compassion. Lani ka ministry jong ka jingle isen ai. Baka ni ka ministry of compassion. Kam kut tang hakita ki jing ai isen ai jong hi. Handai ka khot ru yang hi. Bangin involve lang. Haka jing jinjar. Haka jing struggle jong ki breo. Bangin don ia kata ka mensiam ka jing sngolam. Ka jing iet. Bat ka jinglong la kloy jongi ban kener ye la ka kti ban yarap lem bat ki hagata ka jing e knang bakin yo mat ye kata ka jing pen kia hagamat bat hagaman sim ublai un kurku nakamata ka buram jong u amen ngeni lai langa khamat jong blai haka jing duai ablai ublong kupa ujongi ubah beneng ngi aingu ima ablai lama jukne kapor ya ka bangile yo atrai ya ka ban ya kren ya ka ban pusan lang lama juga ktien ka jongma lama jukne ka bible study ka babanta ka bapan kan mau yingi ablai ya ka jing pen khia ka joma ken atrai
ya ka jing pen em ka jong ma lamba ki kamba ka nya blai kan rahan be bat be isnai kan ka topik ka bangil yo ban ya kren ha kan ka por kan atra ka pen kan ma ori yang ya blai ba mangiru atro hangi dan ye ka banta ka bakrao kan ya blai ye ka ban wan ra ablai ye ka jing pen khia ka jong ma shaki badan kam atro hai ka jing pen khia ka jong ma ka par thai ka dhap atro hai ka jing pang ka jing shitom ka jing sha kan tat ki breo atro hai ki badhap atro hai ka jing pat jing pra ka do nut ka jong ki kan rahan be he be isnai ya rap yang ipen ku bor ngi ken atro hai ngin la atro hai ka ban ra ye kan ka kam ba jong jing pen khia ka jong ken atro hai sya kan ka par thai ka ba mong pat ka badhap da ka jing pang suda ken kan rat ya rap yang ken ablai padi kitu baro ke bai ki ba pai ki ba sha ko hor lang ba jong ka khubor lang ba jong ka bible study ka ba menta ya rap ye ki ro sa pen ku bor ki ablai bikin long da shisha ken atro hai kita ki shakri ki jong ma ki ban wan ra atro hai ka khubor ka jong ma ya ka khubor ka jing pen khia ka jong ma ken atro hai ba ki brio baro ken ablai ken yo ban mahat ya ka jing pen em ka jong ma leng ba ka jing pen khia ka jong ma sngaw atro hai ka jing khat kar pat ka jong ni ba ki baro ngi pan ka tin ba jisu balong nong pen em jong ni amen